Kanu kalong ka bakraw ban yero ya utrai. Sashi sien ngi pedang snobhaya pi syakane ka program kisur yero. Kani kamiet kalong kamiet ka bakarpang namar babaro shitulup ka perthai ngi rakhe ya kani ka sngi. Kasngi jong ka jingwan long brio jong uji sukres syakane ka perthai. Kumta ka jingrai ha kani ka jan miet ru ki long ki bakarpang bat ki bawan ra shapi ya ka khubor Christmas. Te shwa bangin pensngap hapi kani ka jingrai to ngi nelet cha oblei ha ki jingdwai. Kukupa jingi ubah benengi ai ngo eme ko try babha namar ke jing e jins na ke jong me ngis ngo eme ko try kan rat babha ya ka ba menang pli ngi ke ni ka lat bengi nang yo ke ni ka por ko try be en ngi dwai ke ni ka por ko pa ling ba ke ni ka program ko try ya ka bangin pen i ko try be en ling ba ke ni ki sur jing roi ko try ki sur ya ro ko try ba ling kat ko khubor ko try ngi dwai ko pa ya ke jins na blai ke jong me ko try be en kan da long do ke jing alam ke jong men sim bu jong me ko try ba ba ro ko try ki besngap ling ba ke ni ki sur jing roi ba ling ba ke khubor ling ba ni ka program ko pa bi kan da long ka khubor Christmas ya baro ko try ba kan da long ro ka jingkar khu ye iwe ko try ki men sim ke ba kordor ba ik yeng ki sam ki jongi ko try bi shimti ni ka por ka brang sa na mar ki ni baro ngi pa na ka teng ka jong Jesus Christ pethyang tam amen. Te ka jingrai ka baning kong ka bangin sngo ngin pin sngo hapi ya ka ni ka por ka long na i Jerry's emle bat idarisha lalu bat ka kerteng ka jong ka jingrai ka day Christmas time. Christmas time is finally here. It only comes but once a year, and it's a time to spread good cheer to those we love and hold so dear. Christmas time is a time of glee, a time when peace and love runs free, a time for those like you and me to sit beneath the Christmas tree. Sim các men Haba ayam Christmas lawan She yeng she semban ya don lang Kisurjing ra kisawa jan Bas ko bang bat bas ko kya Ban pandan burong yus il kis il lakani Christmas time is a time to share passing of another year, birth of Jesus, a joyful prayer. Christmas time is a time for song, a time for us to get along. Forgive all those who did us wrong. So she said, "But can't dance song young." Haki yeki sem jong ya jong pi, I will play along hashwa jong hi. God no man see các men Haba ayam Christmas lawan She yeng she semban ya don la Kisurjing ra kisawa jan Bas ko bang bas ko kya Ban pandan burong yus il kisi lakani Jesus. Kublai shibo ni Jerry's emle bat idarisha lalu na ka benta ka tu ka jingrai ka jongpi ka besngo tanat kublai shibo na ka benta ka tu ka khubor ka bakan pau yangi pen kan mau yangi ba ka Christmas ka day ka por jang ka jing iet tu blai nang ai bor bo nang don ringkat bat phi baro arngot ublai nang kul khu bo nang yala me ka jing em ka jongpi ka ba man la ka sngi dia kani ka por pan ngi snow ka jingrai ka baar na i Mrs. Emily Lingdo bat ka family ka jing ka jing ka kerteng jang ka jingrai ka long ka jing it ba uble Yala ukun ban wan
Kubleshibun ya Mrs. Emily Lingdo rengkat bat kayeng kesem kejong pi kejeng rai kalong ke besngau tenat bat ke bepen kan mau shisha yangi kani kejeng rakhi kejungi kani ke Christmas ke bengiyo hadu menta ditang namar kejeng it ba kejong ble uble unang kerku ya pi bat kayeng kesem kejong pi unang aibor ya pi bat kemet ke bekot ke bakia ya kejeng im kejong pi ke pemana kasngi tiga jeng rai bat ke benginyo sngau kani ke por nginyo sngau na Miss Ibadawan kemen siemle bat kekerteng jong ke jing rai ke day O Holy Night. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the soul felt its worth. Christ was born. Oh, night divine. Oh, night divine. Oh,
Kublai shibo ne imis ibadawan kemen siem le na ka banta ka tu ka jingrai ka dei ka jingrai ka babaro ngia tiplut ngia nanglut henry la dangi rai na ka wei ka Christmas sha ka wei ka Christmas ka long be ka khubor ka ba phalla ka long be ka khubor ka ba thama yangi ka ba pen kan mau ha ka tu ka miet ka ba jai jai ya ka jingwan long breu ka jong ukhon jong ublei sha ka ni ka parthai kublai shibon ublei unang ai bor unang don kat ba ka jing im ka jong pi ba ka jing shakri ka jong pi ka ba manda ka sngi Tiga jingrai pat ka bangin yos ngau ha kane ka por ka dei na imes badari ni akhar mujai bat ka kerteng jong ka jingrai ka dei hozana yo usim kisim Kis ngor na la jing I u play u briu hab deng ka pop ka sang ba shi rin yeng lu khun u sha ngau ba ban wan long briu Ban kasam gulay ha Bethlehem Hosanna ya ro jumper thay Jesus la ka u khun u blay Jinx ngok men yen raya ro nong pen em per thay la bên yo Hosanna yus im kis im hab deng kamit ba kriya Badam senya hang ta kelung Jisu la sha ban ka ha jing long dot chik ngor ba jing long re Jisu an karam Birthday ban gen Hosanna ya ro jumper thay Jisu la ka u khun u blay Da jays ngok men ngin raya ro nong pen em per thay la bên yo Hosanna yusim kisim What shall I try can good tang jinx ngau ba Hun ray ya me ngin ya ro sure da To an shang sa ha ki do no jong yi Bên long yang yi ban em ban playa me Hosanna ya ro jumper thay Jisu la ka u khun u blay Da jinx ngok men yen raya ro nong pen em per thay la bên
to ko blei shibun ye imes badari nya khar mujai na ka benta ka to ka jingrai ka jong phi ka bakit jing mod bat ka ba pen gan mau yengi ya kata ka jing le kemen ka jungi ya ka jing wan long brio ka jong usiem ki siem bat utrai ki trai u blei unang aibor bu unang kurku bu unang don bengkat ba ka jing im ka jong phi ka ba man la ka ski ti hakani ka por pan ngi don hang ne ye pastor shilla ti nga khot ye I be in a yangi hakani ka por ya ka khubor lingkot ka khubor Christmas hakani ka por na ka benta jungi baro ki para bangej bi ij baro bat ki parlok ki baju shimenta bat ngi haki program online jong ka balang nga ai kuble pi haka kerteng ga thiang bak don bor tam ga jung turai bat unong pen im jong i Jesus Christ bat hakani ka sngi nga shimru ya kani ka kabu na ka bentail di bat ka balang hi barok ka we ban ai kuble Christmas ye pi ka Christmas ka basuk ka Christmas ka kemen bat ka jingdoi ka jungi ya ka ble un isnei ban panmat ya ka jingker khu jong ka Christmas haki yeng ki sem ki jong pi bat kham tam e na ka banta ka jing im ka jong pi hi shimet ni dwai u ble unnang isnei ban yalam yengi kum ki khun ki jong ble kat bangin ang celebrate ki Christmas ki ba ble upli ngi kalat wa ngi kalat bangin yo ban rakhi ki kinang long ka bor na ka banta jongi ha ka bangin nang la ban don ka jinge dei ka jan baru ble ha ka jing im ka jongi shimet bat bau ble unang yo ru ya ka jaka ka ba kerpang ha ki yeng ki sem ka jongi ha ka em lang sa lang hi barok kowe ki parlok barok kapor kalong ka bayat stat hadu kata ngimla ban sngotu dang hakini ki kindiat benai ki badalit no unius nem badalit no ngi celebrate ki Christmas bat menta pat ngi ladon hakane ka wei pat ka por ha ka bangi celebrate saya ka wei pat ka Christmas nga thra inda bangi phai din ya ki Christmas ki ba mangi ngi la celebrate ha ka jing im ka jongi nga thrai kin dang don shibun ki memories ki bangi la ban kan mau shaphang jong ki celebration ke bangi don ha ki yeng ki sem ki jongi ringkat bat ki ba i ki ba thon ka jongi bat kum juru bat ki perlok ki bangi ya i ngi jan ki bat menta pat ngidon hakani ka klip mat ka bang ngin sayo ban celebrate ka klip mat ka bang ngin celebrate ya ka wei pat ka Christmas jong ka ni ka snem ka bau bleu la ai ngi ngadon ka wei ka jing kali ban kali ngi hakani ka por how old is Jesus in your life lane kat no u Jesu ulasan haka jing im ka jampi bat kalong ka bang ju habangi celebrate ka birthday habangi celebrate ka birthday jongno ngiyat ka kerta ngiyat na ka wei ka kerta sya ka wei pat ka kerta uta ubriu lani kata ka briu kinang san kat ba kinang celebrate ya ka birthday ka jongki bat ki parlok ba I jonga ha kata ka ju kerukom berkat tani ha kata ka ju kerukom habangi celebrate ya ka birthday ka jong Jesus Christ hatu ngi ju berkat na em ban keli ledi haduk katnu u Jesu ulasan haka jing im ka jongi shimet bat na ka benta kani ka jing berkat ka ba ngakwa ban bu akhmat jongi ngin ye phai shika ktin ka jong ublei ya ka ba ngan shim na ka gospel ka jong Matthias ka lenong ba ar ka khot ka ba khat lai bat ka ba khat saw bat kum ju ru na ka khot ka ba khat khandai ka bakat kandai hadu ka ba arpuwe ngin ya puli ki kat banginang ya ren kat bat kani ka jing puson lingkon para bangai ka khot ka bakat lai ka ongkom ni haba kilaya let no hakmi u angel u try ula pau ho Joseph ha ka jing po sniu do ong to yeng to shim no ru ya u khulung bat ya ka kami jong u to pet no shari Egypt bat men shong hang ta tat ondangan ong hami nabau Herod un sawat yau tau khulung ya kaban penyap no ya u ki parlok be kan ni ka khot kapen kan mau yang ni ya ka jingja ha ka por ka bau Jesu udang long tang u khulung Jesu laya thu yang ni bau angel try da lek ban pau ho Joseph bat ban ong ho Joseph ba un shim yau tau khulung Jesu bat ya ka me jong u bat ba un mi no bat ban lek sha Egypt kadau ka long bau kadau bau angel ong yu Joseph ba un shim yu ni khulung bat ya ka me ka jong u ban lek shari Egypt kadau ka long namar bau don uwei u batmu ban penyap yau ni khulung Jesu bat uta udeu Herod
keketin ke jong ublay ka ong ni naba u Herod unsawat ya utau kulung ya kaban penyap no ya u. Ki kani ka gospel ke jong Matius haba ka tho ya kini ki benta ka kwa ban pen kan mau kerpang na kam tagi ju bala pendep ya kata ka jing ya thu lupa ka bala ya thu lupa daki nong ya thu lupa ba on sakha ya uni usim jong ki ju bat nang ta susu bana Egypt umi uta unong penim haot henrei habangi pech bha ya kani ka benta ngatharai phinya menjur bat nga ban ong ba kapen pauru hangi ba hakani ka perthai ka ba mangi ngisong ngisa kadon katma lani kata ka bangiong ka cosmic battle kani katma ka baja hapdeng jong ka babha bat hapdeng jong ka besniu katma ka baja hapdeng jong ublay bat hapdeng jong usoitan bat ya kani katma labu hakani ka perthai bat bamangi kum ki khun ki jong ublay ngi hap ban mat ngi hap ban yat deng ba ngi hap ban yakun haka jing im ke jongi bat hang ni u Herod u yeng kum uta u nong sun u bakwa ban penyap no ya ke ka babha ka badon haka jing im jongi uni us im Herod u yeng na ka benta kata ka perthai ka badum ka bakwa ban conquer lani ban job ya kata ka perthai jong ka jing shai bat u Herod hang ni u don ka jing thmu ban penyap ya uni u khlung Jisu bat habangi puli ya kani ka bentana ka ketin ka jong ublay uni u Herod u don kata ka jing terang ha ka dok nut ka jong u kumno ban shimno ya uta u khlung Jisu ban shimno ya ka jing im ka jong u bat kan ni ka bangi puli ha kani ka ketin ka jong ublay ngakwa ban pen kan mau ru yang ya kani ka por bahkan mau bangi im hapdeng jong ki Herod ki badon ka jing temu ban shimno yau niu khulung Jisu na ka jing im ka jongi u badon ka jing temu ban penyap no yau niu Jisu u badon ha ka dok nut ka jongi habangi don hakum ka ni ka por ban celebrate ka Christmas ka jing doai ka jongi ka long tuan ha dok nut jonga turai Jisu don jaka ha dok nut jonga kata ka jing ang nut jongi kum ki khun ki jong ublay ka jing ang nut jongi ha ka ba mangingi rakhi ka Christmas ba kata ka long bangin ai jaka ya u Jisu ha ka dok nut ka jongi bat kam kut tang hang ta ngi don kam ru ban kan mau bau don uniu Herod u bayeng na ka benta kata ka perthai ka ba trang ban shimno ya u Jisu na ka jing im ka jongi bat dei ha kata ka benta ka bangakwa ban pen kan mau yangi haduk kan nu u Jisu ulasan ha ka jing im ka jongi lani how old is Jesus in your life kadau ka long balada u Jisu dang long tang u khulung ha ka jing im ka jongi lada u Jisu dang long tang u khulung ha ka jing im ka jongi u Herod u dang la ban shimno ya u na ka jing im ka jongi u Herod undang wat ya kilat kilenti kumno ban luti no ya uniu Jisu na ka jing im ka jongi bat lada u Herod unyo on penyap no ya tau khulung Jisu na ka jing im ka jongi ha kata ka jing rakhi jongi ka Christmas ka ka bangakwa ban pen kan mau ngi bat kani ngas ngo ka long ka ba don kam na kam ta jongi iwe piwe ba kata ka long ban ong kom ni habang i celebrate ka Christmas ngi don kamru ban yo i ngi don kamru ban sngotu baka don ka jing san ka jong uniu khulung Jisu ka jing im ka jongi na ka wei ka snem sha ka wei ka snem ha ka bau Jisu usan uyo ya kata ka lat ban san na ka jing im ka jongi kat hadu ba unda yo ban dap renyang ha ka jing im ka jongi bat dein dah bau Jisu dap renyang ha ka jing im ka jongi ka jing celebrate ka jongi ya ka Christmas kanda long shisha ka ba don jingmot habang iya na ka wei ka snem sha ka wei ka snem ban celebrate ka Christmas ha bau Jisu u he usan na ka jing im ka jongi kadai ka Christmas kabalong meaningful na kabanta jongi way biwe ki babun ki jingja ha ki nigisngi ha karukom celebrate ka jongi ka Christmas ngi yu i ya ka jing persyang jong ka ne ka perthai ban direct ya ki khun jong ka balang ya ki khun samla sha kata ka jing celebrate kaban bu ya uni khulung Jisu ha ka jing ma ha ka ba u Herod jong ka ne ka perthai ula ban kni no
ya u na ka jing em ke jongi pet ya ki jing pen kre jongi ya ki Christmas celebration jongi ngam tip kat nungut na pedeng jong pi ki ba pet yangi ha kani ka por le se piladon lupa ki plans ki ba pin celebrate ikani ki Christmas but le se ngamut ban ong bagi ta ki celebration ki jong pi yo ki don jing ma yau niu khulung Jisu yo ki don ka jing ma yau niu khulung Jisu namar ba hakum kani ka clip mat bat kani ka por ka ba menta u Herod u yele ban wa yau niu khulung Jisu bat ban lutino yo u na ka jing im ka jongi ka de khot ka ba khat saw ko ong kum ni te haba ula yeng ula shim no yau tau khulung bat ya ka kami jong u men miet bat ula let no sha Egypt ka e ka ba u Joseph ula le kat kum kani ka ktin ka jong ublay ka long ba ula sha skor ya ka jing butha kata ka jing butha ka jong angel ha ka ba ula let ban shim no yau tau khulung Jisu bat ya ka kami ka jong u ban ya lam no yu unang ta bat ban let shari Egypt hang ni u Joseph upen pau ya ka wei ka benta ka ba kong san ba bat kata ka long ba ushim ya ka responsibility ha ka ban sumar yau niu khulung Jisu hakaban pelat yau niu khulung Jisu naki kti ki jongu Herod ki par bangai beit bat ki parlok baro hakani ka clip mat ka bamenta hakaba mangingi celebrate ika Christmas ngakwa ban ong yangi ba mangiru ngidei ban long kumu Joseph ban shim ya ka jingkit kli haladi ya kata ka responsibility hakaba mangingin sumar yau niu khulung Jisu bangin shim yau ni khulung Jisu bat bamangi ngin bat scam ya ka jing em ka jongi ngin pet kuma pet u Joseph shari Egypt kani kan ya dai bha bat phi ki khon samla lada kumnu u Jisu udang long u khulung ka jing em ka jong phi dang don kam ban ailad ya u ba un san ka jing em jong phi namar balada u Jisu udang khulung ka jing em ka jong phi u Herod u wat uyele ban wan shapi ban shimno yau niu khulung Jisu namar bo Herod unum nut ban wan dah bo yo I bo niu Jisu san ka jing im ka jong pi henrei lada kumnu parlok samlabat ki para banget be it baro lada Jisu udang long u khulung ha ka jing im ka jongi udang don kam ban yo jaka udang don kam ban yo ban san ha ka jing im ka jongi hadu ba unda dap ya ka renyang jong ka jing im ka jongi hadu bau Jisu unda yo lut ya ki benta baro jong ka jing im ka jongi bat namar kata lada kumnu pis ngotu pidang don hapdeng jong ka jing tolot ka jing swai ngimpat ngoti kena lada ngalala ne em ban bat scam yo Jisu ha ka jing im ka jonga la ngalala ne em ban ailad ye u ba unsan ha ka jing im ka jonga lada pidang don ha ka jing ngot lot ka jing swai ka ba pidang ngo artatien But yo Joseph kay kabaw Joseph ulale kalong bola pet si Egypt. Wat nom let siya ki jing pensyoy. Kani ka pertay kan kring kan tan kan pa ya pi ba pinwan siya kita ki jing pensyoy ki jing pon ki jing pa jong kani ka pertay. Bat ha kita ki jing pon ki jing pa ka jong kani ka pertay. Uniu kulung Jisu ula ban syak shim no na ka jing im ka jong pi. Ladang iskau tu bangim patla parlok samla wat nom let syaka jingma wat nom mare syaka jingma wat nom let syaki jaka kibama pi pin ya bujlino ya u Jisu jong kani ka Christmas daki jing ngobha jong kani ka pertai let sy Egypt ka yang na ka benta kata ka jaka ka bama pi pin bu ildi ha ka ba pi ngau tu pi don ha ka jaka ka ba pi ngau tu u Jisu un long safe ngan la ban bu ban bat scam ya u ka jing im ka jonga parlok samla kalong ka jing ban kan mau yangi bangin don ka jing kit kli bangin ailat ya uni kulung Jisu bangin sumar ya u un he un san namar kata ki parlok samla bat ki para banget bi it baro kani ka de ka por ha ka bangi ailat ya u lei haba un san ha ka jing im ka jongi bat lashem snem dah bangin celebrate ki Christmas u Jisu un long let's say south nem sans nem nrius nem bat kumta ter hadu bangin dayo ingin da skotu ya ka jing san pura ka jong ublay ha ka jing im ka jongi bat ka khot ka bakat khandai ter ko ongom ni henrei habala yap u Herod hakmi u angel utrai ula pa ho Joseph ha ka jing pos ni ha Egypt u da ong tu yeng tu shimno ya utau khulung bat ya ka kme jong u tu khiru sha
kari Egypt namar kilayap kita kibalayawat ya kemensi muta kulung kumta haba ulayeng ula shim ya uta kulung bat ya kami jong u bat ulawan no syakari Israel ki para bengej bi bat ki parlok samla nda haba mangingis ngotu bangilala ban bat scam nda haba ngisotu bangilala ban sumar ya ujisu ka jing im gejung inda haba ngis ngotu bau jisu ulayo jaka ha ka jing im gejongi bat mdon syu manu bala ban shim ya u bat kita ki Herod jong kani ka perthai ki bor jong kani ka perthai ki jing penshoi jong kani ka perthai ki namla syu ban luti ya u ndah bangila skautu ba ujisu ulas kem mdon syu ka bor ka bala ban penya khlat yangi na kata ka jing i ka jong ujisu mdon syu ka no ka bor ka but ka jong umbaman ka bala ban shim no ya ujisu na ka jing im ka jongi dai ndah ba ngilas ngotu ikata ngilala ban mi ken nang ta na ka ri Egypt ban le chaka perthai bangin long ken kinong phla ki jong ujisu bangin long ki kinong ra tin sim ki ban ya lap ya ka kubor ka ba ki ban ya lapat ya ujisu kres syaka perthai hi baro kawe ki para bengej be ha ka bangan penkut ini jingkren jonga sasisin ai baka jingrakhi jongi ka Christmas kanda don jingmut kanda long ka mentoy na ka benta ka jing im ka jongi bahkan numlong tang kata ka celebration ka pangisu celebrate na ka benta ban pen kemen ban pen sngob hai ladi henry kanda long ka celebration ka pamangi celebrate ya ka birthday ka jong ujisu bat ya ka jing san ka jong ujisu ha ka jing im ka jongi ndah bakan wan ka way pat ka Christmas hangta ujisu ru unang yo bansan ndah balapoy ka way pat ka Christmas ujisu unang yo bansan ha kajing im kajongi bat katakan para bangit biit kajing celebrate kajongi ka Christmas kanda long shisha kabangin namat ya kajing kerku jong ka Christmas ha kabangi ngotu bau jisu udon ha kajing im kajongi bangin ngotu bau jisu uyo bansan pura ha kajing im kajongi sashi sinu blay un kerku ipi tu pinyo ya ka Christmas ka besuk kemen ka Christmas ha ka bau blay un dayo ban tau thma ya ki jing im kajongi ublay un dayo ban nang yayalam yangi nang ni bat sakmat bangin nang la ban sumar khop ya jisu ya khulung jisu ha ka jing im kajongi bat ngin ya nang ni sakmat ringkat bat u bangin nam ai lat ya ki bor jong kani ka perthai ya ki Herod jong kani ka perthai bakin shimno ya jisu naka jing im kajongi naka benta ka buram ka jongu amen Nangit scam lingba ka tu ka kubor ka baila pen sngo i pastor ngi kala long ka jingker ku yengi shimet bat kum ru ya ka yeng ka sem ka jongi bat kala long ka jingker ku ha ka jing rakhi ka jongi ya ka ne ka Christmas ha ka ne ka por de ku blei shibo ni pastor u blei unang ai bor pi pastor unang ka ku ya pi bat ka yeng ka sem ka jong pi de kum ru nga ai ku blei ya baro kini ki bala shim benta ka ne ka por na do ibadarinya i Mrs. Emily nang tai Jeris Emily bat idari nang taru ya ibadawan kemen ublei unang aibor unang don ringkat bat kejing im kejong pi kebaman na kesngi dia kini ke porpat shua bangan ngan penkut no ikani ke program dia ngakot ya ki praise and worship team ya ke bak yalam yangi ha kini ke por kejing rai Christmas carol katu kat ni teli bat hadin kata ngan khotru ya pastor shilla be in ai bat hangi ka jing dwai lingkot ringkat bat ka jing kerku ben wai ya aingu you play kene ka pohor baling ba kene ka sur ya ro program hiyo ya ka ban mani ban chakri you play ban ngi khot sumai pi ki par banget bi ki ba pet ya kene ka program lebih dan hiyeng lebih dan habar habi pet kene ka program ale si por bat ngi yo ya ka bingin ruai ngin yarok ngin mane you try kham tam ha bangi don ha ke program ba ke tayo ba ke ski ha ka bangi pen kre ya ban pediang ke jing wan long breu ke jamu Jesus Christ ruai lang bat ngi par bangit bi ba ke perlok perjor ka kot jing ruai ke number ka balai pinyo ka bong e belawan naneng sengi Jesus Christ nang pedem ruai lang yarok klam thaj ula kre kalat ban lat Jesus Christ nang pedem ya ruai lang bat ngi ali daga donut bakemen baro ngin raya ro utrai bangin pediang ye kini kesngi ke jingwan long breu ke jengu Jesus Christ para
Para bagi bit hanu bepidan ko mengelong. Simentalang bati hagani kecing yarwai lang tigi. Inrwai ban yaro you try. Emi blawan na nagsiyangi. Jesus Christ ang penim. Blawan kena dupapi. Jesus Christ ang penim. Rewind lang klaro klamat. Pula krekalat banlay. Aba kodor abain. Jesus Christ ang penim. Ay balabak ang gadik na. Ay blasya adik ko na. Jesus Christ ang penim. Kansay ramya pibat ka. Jesus Christ ang penim. Rewind lang para mag-ibig. Rewind lang ya rock lampan. Hula krekalat banlan. Aba kodor abain. Jesus Christ ang penim. Rai kirati maturwai yaro you try kani kajami. Idon ka daw bakraw. Pangirwai namar nipdiang ya kejingwan long breu kejung Jesus Christ sini seperti. Ay banabunay patunwan. Ay nabunay patunwan. Jesus Christ long penim. Yaki breu ba on your tongue. Jesus Christ long rock. Iki search is right. Rewind lang oh your rock and time. Hula krekalat banlan. Aba kodor abain. Jesus Christ ang jump lang para magabi. Oh rewind lang ya rock and time. Hula krekalat banlan. Aba kodor abain. Jesus Christ ang rewind lang. Oh rewind lang ya rock and time. Hula krekalat banlan. Aba kodor abain. Jesus Christ ang Parang biit hagamit hagaba kya wangel ulawan sikinang aplang brot. Pada ulawan ra ya ku kubor ke jingka. Yo Jesus Christ long bagu pat habeneng abalapan benay ke nego kubor long. Bakal don ka jingruai ya ro. Ya ke nego jingwan long breu ke jong Jesus Christ nego por. Para banget biit sa sisin ale. Ngin ya sedak ngin ya betengi ke nego jingmani sikri play. Ya ke nego jingruai ya ro ingi. Ke jingruai ke bang tu pen kraw use im kis im. Hallelujah. Mereka di keninggalan kejanmi sejisin. Kano kalau buat siang besok tenang, akan mengidon ya kapan raya roh, bantiang ya kena kejiwan long grill kejong Jesus Christ. Tupen krau ya usim kisim, ngin ya roh ya udah kisurwai. Tupen krau you long prestation, ubalam yang isu long penem. Hallelujah, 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 hallelujah.
in top lagi ting in wai in ai ka puram ka jingo show play ka jingya rock show wai lang bat ka par bengek ki wai lang bat ki ka mo asun nei jing shai ba pula ka ba yang ting shai ni sem ulai ya jing ting do bin brat sha chai ale dam I know you try keep try hallelujah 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 Ada pidana yang isam bat iskap ini jingwai bangi shimbantang bagi ini jingwai ro rat lagi kiti hap lagi kiti batu penrhem dia lagi jong ying lagi jong ke jong for abangi wai ban yaro bat yang you Jesus Christ shaga ne ka penai tu pen crown ya usim kisim Ngin ya roh ya udah kisurwai Tupen krang yu nong pet jing shai Ubalam yang isu nong penem Oh hallelujah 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 Kapura magajingo show play ngasngo ko mangi ko haki upat lang hasun paneng urwai ban yaro yagani ka janmit na marbawa baka perthaikan pediang suba yau tau sim ki sim sa hisen pan para bangai biit pikan mau ka janmit hakaba shi arjas nem menchua hakaba ka mary ba Joseph kilawan habetlehem bad banwat ya ka jaka ya kaban kha yus em gis em utrai kitrai la yeto ingi bakim shimyo ya ka jaka basa andre sem kulai la kha yu nong penem janga bajongpi hakane ke janmet ngakwa bangin yarwai hakale er jo ke jing mane ke jong yu play hakabangi keli ala dia hakane ke Christmas hakane ke janmet sa hisin bangi mane yu ubanong ko kanda don jaka ne em ka don not ka jonga Yau Jesus Christ. Habdengka mit badungan Mary Joseph Yukulong Jisu banka Ang nuken anyo jaka Kanong ba hajing lengo Usim bam don ying basa Penban ujit ban wanjo Unong penem nong Don jaga donut ya jing ai able play you I in your why man money you shakri
jaga dono Don jaga dono Don jaga dono Ya jing ai aibu u ai Kumba pilong tuan La dono ben gerbang Yu Jisu hang ta an ka Gabu rom lấy can thịnh shan Don jaga dono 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 Don jaga na em ni dono Yo Jisu uban wan seperti Don jaga dono jom na jumpi Ublay ni rap ingin kurku ingi Balang baga ni ka Christmas para bangi pediang ni ka sengi ka jingwan long breu ka jing Jisu nyo ya ka jaga ka dono jom na jumpi Ublay ni kurku ingi Nakamtaga buram ka jangu Amen. Everybody likes to take a holiday. Everybody likes to take a rest. Spending time together with the family. Sharing lots of love and happiness. Come on, ring those bells. Light the Christmas tree. Jesus is the King, born for you and me. Come on, ring those bells. Everybody sings. Jesus, we remember it's your birthday. Celebration comes because of something good. Celebration we love to recall. Mary had a baby boy in Bethlehem. Greatest celebration of them all. Come on, ring those bells like the Christmas tree. Jesus is the King, born for you and me. Come on, ring those bells. Everybody sing. Jesus, we remember it's your birthday. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Christmas besuk pagkamani pi paro ublayin kurkui pi. Tangin nhật hoài Ngi ai ngô eme bleu pa jingi bahap nang sajisin pat nagam ta jong kani kapor kabangila yo ko try ji subi ngi ai ngô eme nagam ta kini kubor ki bang yo scoling ba
ki jing ruai ko trai Jesus ki jing put ki jing tem ko kan rat ba ki ba ngila pen sngo ling ba jong kani ka program trai Jesus ai ba ki khubor ki ba ngila yo ling ba kini ki jing ruai bat kum ju ru ya ka jing slok na ka ktin ka jome ko trai kin da yo jaka ha ki yeng ki sem ki jong bat kam tam ha ka jing im ka jong hi shimet trai Jesus tu is ban ker khu yengi ling ba jong kani ka Christmas ko trai Jesus bangin yang thmai me ka jing im ka jong bat bangin la ru ban ai ham ya me ko trai ka jaka ka ba pura ko trai ka ba men yo ban san ha ka jing im ka jong ko kan ra wa bangin nang la ban ya nang ni bat chakmat ko trai ki briu ki ba mat ya ka jing ker khu jong ka Christmas ko trai Jesus melawan shi kani ka perthai ko kan ra wa ban wat yangi ko trai melawan shi kani ka perthai ko trai ba men yo jaka ha ka do not ko jong melawan ko trai Jesus na kam da ba me kwa ko trai ban shong ha ka jing im ka jong ko trai bat ba men yo ya kata kal jaka ko trai ba men san ha ka jing im ko jong trai sai shi sin tu ker khu yangi wei pi wei kan mawi ker pe yeng ka stan baro ko kan ra ba ya ka jing im ka jong shimet ko trai tu is e ban pendap yangi da ka jing ker khu blai ka jong me ko trai ba tu ai ba sai shi sin kan ka jing ker khu jong ka Christmas ko trai kan da yo ban thau thmai ya ka jing im ka jong shimet ki yeng ki sem ki jong ka em lang ka sa lang hi baro ko we shim ti yangi sai sin pat kum ni ko mangilong map iki pop ki like let bro ki me shem ha ka jing im ka jong ba ki ni pan mi dem drive nong ban im jong u Jesus Christ para ka ba wai no to ai ba ka jing eat ba jong blai ku pa ka jing ai ka jong Jesus Christ bo trai lem ka jing slog ba thiang se bo dem sem ba khu ki ni ka jing ker khu long lai we kin da long ring kat ban yi we pi bat baro ka to ki ba dem ki ba mani me ha ka ni ka ri ka jong i kleng sat lak jong ka prathai ru na du men ta shi ki bam chi kot amen